kabai dai sephang karukom ai dawai we yaki seniang. Mentangan keren kidon san benta banengkong balai ngidai ban ai dawai we kabar kumnung ithu bagi seniang kidon we kabalai hakanu kopor ngidai ban ai dawai we kabasau kidawai we ayu bangidai ban ai ban yaki we kawasan karukom trikam ni sumar dakaba pungkhoi dengan yakran ki niki santli ki benta te kabanongkong balai ngidai ban ai dawai we te ki hene kini kibi ki badan ha ka po jongki seniang lan i kini balai lada dan wi ya hakamet jong seniang ki slam ban he namar ba ka protein badai ban kentiu ban lech hakamet jong ki seniang ki pam no ni kini ki wi te bun sin lada dan wi ka slam ban he ki seniang ka rekho ki bun ki jat ki rukom jinglong jong ka seniang ki pin shem ba habadan wi ki don ka jingthut ya ki seniang te kam hune bunta ki la bani i kini kidai kiwi kiba along kum kisau po jong ka seniang te lada ki hakamet jong seniang lada ki yo bun song kiwi hadu ka ne te kum ka la long last state mula abjung ma ka seniang ka bun sin ki la long ki la sa stang sni la terkhong bha kum ka snam ka la duna bha ka snam ro hakamet jong ka seniang te daga daw ngi yu u dai we ngi dei ban ai bet man laga por khamtam ye kitu ki seniang ki ba pangkha ladam ngim pej bahai ki seniang ba pangkha tang ka tu ni por kembut kim long shu di seniang maru ule ki we haba kum kini phi kini kila pumbong lut di ka sni nu ka snam mut ka bread pe ka snam ka wale chabar ki mi lang we ka snam lik ping khana te kini don gitu bom ju ai kham ai bha ka ye ki doi we no dang rit ki sat sem ye kini la i ma sa te kumane pila bani i wa kumno kini ki peleng jong ki we ki lecha ki seniang pi kane hawa kabanongkong ni banongkong lamba kani ka jong seniang hi ki sklalong peleng jong ki we kuma pi hani we kani ka jong seniang hani benta pada kidon kini ki skan ki bo wan ban kha peleng hani ha ka jong ki seniang hani balai pada ki lech ban smai kani ka jong seniang tu pada ka rung sopo kepo jong ka seniang te la rung sopo kai di bait pa tu don ki jat kini ki peleng kini bi hane don bagi lech saka met ru don bagi lech saka snam ru don bagi lech saka snir ru tigi bu jeng keliru kini peleng lano ki wan un sen kini ki peleng jong ki ban long we kini phila bani hani kiskan la ka jong ki skan te sembalong la ka jong ki peleng ru gede la ka jong kini bal kum kini ki jai skan te ki we ru ki dan bun jai ki we kumba wi phi kani ka dul ki we ki dan bun jai
Làm gì gini? Te mentangin lệnh nội saka kabaar kumno ngin itu baki sniang ki donwi te ki don kumba khandai jai ki ilkom bangi la ban itu baki sniang ki donwi la ni hene lada sudung ko ka ej bat kawi lada bam jing bam ru kim kiu ki jing khia kumba ya khisho bat jerhi kabi ile atlot kabadam sa ka kli chapo kabubun enmat kaba iduna snam ni rekho terkhong kaba daj beniat tembatai hendik net ba mentan puis kebanongkong lada ka sudung po lawan i kan gadur kisnyang ki biang hi kemet jungki ki sngai rei ka jenghe pade kham slow mu kham ki kumu pi i kan gadur i kum gine ka biang kemet jung snyang rei ka po pade ka sudung kani kapan pau ba ki dan we kini ki snyang te kini pada ki ba sudung po pinsyam ha ki glover awak ki snyang ki bala ar banai la ne lai banai ki sat long bhai gani ka pinsat shem ki ba ki he tangka po ang points ka baar phila ni gani dur la ka snyang ka ej bat ki we te ki ba ej ki we imne pinsam ha ki kini ki snyang ki bala lai banai ne sau banai kisat ej we mne namar gini bala ej we kumne ki de gitu snyang ki bamju ai doi we ladu pardang kha ki snyang kisat kha ej bat ki we mne tin points ka balai lada ka bam jung bam ru kam kiu ka jung khia ni kumne ni kum kini gidul kisnyang ki bam jung bam he rei ki slam bat ban he ki slam ban ngi badan ka jung tho te ngi sat tho ka jung khia ka slow ba kam lot kom kiu ka jung khia jung snyang pe kan pois kan des ko ba sau ka ba kumba khisho bajarhi kini i hene ka snyang i le trot ba long i no ka dur ka dar ka kini pada kini ki pinsyam ha ki snyang kini bala he bala don si snem nande prabanai chandang pinsyam gini kene ka san ba pen i ba ki le trot kumba khisho bajarhi indo ten poisa ka we pat kani pa pinsyam ki ba i le trot kini i gini ka dur snyang kini i ki le trot ba suno odor long mi khlan mi aira bilong tu pois ka we pada kani pada pinsyam ba kabadam sa khli po ni hane ini ka khli usudam sa po tang tang le kumbong ka kwa pa ne kumno ne ndei kam dei ram ta ba de na u we apa dan we ki sat le ne ki sat ni le kondong tu yang sudam sa khli sa po ndei phile hajan pada ka phet no ten poisa ka we pat kani phin i ba kani patkut kani kini ru chat sem ha ki finisher kamu kisne bla andru banai nyu banai tu finishem biga rukum le san ba i baga dam khli po kani pada kababun ai mat phila ni hene ni kini kisne i phi pun i
jobok bahai ni benta jong akhmat. Kini pinchem hakarta jong ki sniang ki bala lai banai adu undu banai. Mini don ki ba ar banai ru kisat pen I ba ka don ikmat hari khmat. Poiso ni wei pada kabi dunas nam na sungai kho. Kani pi I hilap ni hani kadur ba kini ki sniang ki lahir rata ba ini. Ndai ki terkhong ba ne. Kuma pi ngalai pen I pi mana ba la batai ne ba ong ba labun hawi hapo po ki sniang namar ki bam khai ki bam ni kadu ge sni jong ka snir la kejit lut ki sniang ki long nom ne ki dunas nam rai kho terkhong tu finisher ki ne kini pada sachem ha ki finisher ne ha ki banai ban riu ban yo sat long ki sniang de ban yo sanang sat long ta ta kane pada pin I ba sniang ki ba daj baniat kini daj baniat sachem ha ki tu ki sniang ba armet ki bla don khun ki blang ri khun finisher mi kene ki sat melin ha ban daj ki baniat kasut baniat trai tu te hawalong kumle te ngi ai di ban ai doi wi ki suk menta kin poi suk wi pat ga menta korkom ai doi wi kaban kong ngi ai ar phuai sngi la ni hene ar phuai sngi ngi ai doi wi kaban kong do te ngi pada ngi ge ba ar phuai sngi am ju ai namar ba ngi ai be ha ke kemin ma kini ga ar phuai sngi mo dang rit gi sniang di dang long khon ngim ju ai te ke ba sau pu ar sngi ke ba ar kini ngi ai ndala I bat kimi lai pangkhat ba kimi ngi ai kini ke ba sau pu ar sngi don ki ba lai phu tam ru ngi ai no namar ba sembala ki la bam jeng bam ba tu ngi ai doi we kat pat bam jeng bam ba ki khun sneng ngim ju ai yo doi we te ke ba khandai phu sngi ngi ai kini ba lai te kawan riu banai ke basau ngi ai biang tu ke ba khandai banai ke basan ke ba khat ar banai ke ban riu sien hap ai dai wi ha ki sisnam te saphangane pada namar ga kumba pi hani ki dei lai banai ba ban ai doi wi kane pada ki ai lai banai da mata ki sem ki ba biang ki sem jungi ha ni ki rilom jungi ki pada biang bahar ki bun ba dang bun ki skan ban rung hapo fam tagadau ngi dang kambe ban ai ar banai ngai ki sniang ngi ai be ar banai sin kamu ni kan kan ka formula hani de ban ai lai banai sin ndai ngi ai be ar banai te karkom ai doi wi kan batai phi ba don wi apps ban habang ngi ai doi wi ngi dei ban tho ngi tho shwa de mang ta ngi ai doi wi khnang ban nang ban tat ba kat nu don ka jing he tu sniang kat nu ka jing khia te ngi ai tu doi wi de mentang la poi show play store dengan search tu apps ma korteng jung tu apps de pick weight calculator ma ngan thom tha tu la mi lupa jong la de install lupa tu korteng jung apps de ne tu pick weight calculator dengan ngatela ada lupa stang ben play ban page po te lap ni hani ba don jong ki sniang ba jong ki lang brot ban tho dengan yon ha kini ni ba don sniang ma lem tu te hani kalap ni ba de ban tho te hani tan atli ki option de ni dan atli we jong si we jong centimeter cm te ni hani ru wende ke we ba tho la ni banta du hai ne adu hani banta
ide ban thau hadu ikhmut ngimde ban thau ne po skor hadu khmut be ide ban thau te skowai kan lani ru kan ka sedam ide ban thau pelun juga di sedam ma hap thau pelun te ngi hap pendap ne hai ini benta i nomor bami na kate na kini ka met ngi hap pendap hene bat hene te ngi lek menta ngan ai shwe ka jung jrong jong snyang nam dam jung thau ra te nga chu tat ma chu ai riu pho in si mar nga ai e jong in si dan riu pho in si te ga sedam pada subu arpsan ngan ai dengan sa kan sa show pat bade ba kan no kan don ani kelap ni pila ban i hane kadang tu 20 kilo kan ko pai pada ka thok bang bal da la sei lu ka la yap ka snyang pada ka i ba de ban don lai pho kilo la ban i hane te kade rim khain ra ni khain be kane ka 20 kilo te lambai ni chung tho pada ngi khain pat ba kata ka don ka chung khya ka snyang tingi ai dawai pat te so wei ba kumuni apps ngim dei ban panokam sathu ba ong ba ngin tho ni ki snyang tengen ngin ong satu ki nong thit snyang pada ba don kata kilo tengi hab yo kata ka dor kata kam nom long mo ne apps dei tre kam be tang benta ki ban tho ki snyang ban ai dawai ban tho ban na benta ban de sapo yo de pi ongom ta te kan pau pe ban ya phi unde u apps u de be tang na benta ban tho ya ki jingri na benta ban ai dawai we te sakoi ba ki jing tho hi ki pher ba kanang le ki snem kanang pher ki mau jing tho kung phi te ki mau jing tho ki bungi tho ngi ki po dukan kum ba thit khaw thit e ru ki tu man la ka san snem nang rit tu mau jing tho ma une uni apps ulong hatar kom ngi update marun pen kala ta tang ngi phila sung thu ngi le na sakawai ga menta pat te menta ngin points ka basaw ki dawai yu ba dei ban ai ban yap ki we le chane phila ban i hene ba phila ban i hene ya bai ki ne ye ki snyang ship ni dei ban ai ar ni lai ml hakash pho kilo ka jingkhya ga met ye tu ne banta ne vi ni tu tengel ni skoi pat te khobor ba bha i udan ube dawai ba ni dawai pen i ba ngila ban ai ya ki snyang ki ba ar met ru res kata ki kimdon ki dawai ba ong ba doi we ba long ban ai ki snyang ba ar met re ni ba i ni company ba mi thmai man ta pa de ulong ban ai ya ka snyang ki ba ar met ru bukham red power pila ni hene te lada pitong kam ni pila on le ja description jong ni video jong a te phin la ban ngan pha ka like ka link jong ni ka
dawai la ni hene kapan iba ngarap mentang iune ngapa ju persang ayune la ni hene save in pregnancy tu new way te la pin kam phila ban le aga description ni kan ga video te pin yo yuna la mi long tu te ni pada ni ban ICML haka kilo ka jengkhia jong ka map ni dei ban ayu ni u dawai tinggal chune dawai kuli mtama ni pada dawai kuli uni pada dawai ka jengsem jonga kham suki kar kom trikam ju namar ni dawai hi ladangi yo na farmasi ru udang kam ban batai hi ki doktor la ne ki farmasi kat no ban ai namar ni dawai don la ka jong ka power la ka jong ka bor dei kum ki dawai ni kilik be lamba ki mg kum phi ni don shi spa sanpho mg ka bor jong te rong bala te vila ban ai da ka dawai hi kham suk tengin leit na shkoi ka benta bat te mtangin point shka basan ka kom trekam ne sumar da ka ba pungkhoj kumnong in sumar ban lait ba kai niki peleng jong kini ki wi ki ban salong wi bakin rung kar hai hapo ka pham te ngila da ka ba pungkhoj ye sem man la kasngi da long bala ngila ngi dei ban pungkhoj men met bat men step oi la da phim la ban pungkhoj wa men step ru ka ba phin pungkhoj men met da phi don ko por ban pungkhoj tang sin sngi namar ba sin ba ki yo hi skan ban rung po pham de ko mot ba ki peleng jong ki ban salong wi ru ki yo sang karhai po pham te phila ban i kani gadur kim kini ki jet sem ru ki balong ransan kamne ki yada shibun ya kini ki skan ne ki peleng ban salong wi ki yada ya ka pham ba ka long ga jing smar ka duna bat ga jing wan karhai jong kini ki peleng ban sakla wi te pin i hani ka we kini ka dur ba pi i hani ba ka sem balong kich ka ba shong ba sijaka ka snyang kani ru ka yadai ban wan tu ki skan ban boy hai ni et menta ban long peleng apaki sina long kich kamne kamut ba kini kani ka snyang kam nom yo lat ban lit smai ka te ka pankhana jong kai ka et jong kai te kani ru ka yada ka punduna ya ka jing wan karhai jong ki peleng wi ban lit sakamet jong ka snyang te mta kala poi se bakut ban nga ai khublei ru tu para nongrep ki ba la karsan ye kani ka channel jonga da ka ba ai super thanks te nga ai khublei ye phi kinong karsan jonga ba ki don ka met ka mon sung bha ban yarap ye kani ka channel jonga da ka ba ai super thanks te ngai scam bang nang la shu ban pmi shu ya kini kum kini ki video by day phang ka kam wi jingri khublei shibun